Te hello my dear friend, ba ïeit jong nga sa shisien te ngan, mynta sngi ngam leit shane shapoh Single Bridge, Single Bridge te kaba don hangne hapoh kane ka lynti ban leit sha Mawsyntelang Nongwar. Te na poi hangtei ha lad, katu ka lad, mar shu poi hangtei ha lad, mar shu leit na ka shnong, poi shnong Laitkynsew, te hangtei phi la i ka lad ban rung sha kane. Te ka parking te, ka parking ka dang rit hi. Te wat la katta ruh, mo, wat la katta ruh phi wan shane ruh ym lei lei, pat da don jingkieng than, te mynta ngan leit wad sha kata ka bridge ba ka don shane mo, te khublei. उसका बोला। मुझे नहीं लगता यहाँ सब आते हैं, आपको उधर जाना चाहिए फिर, वहाँ सब जाते हैं वो। ये डेवलप नहीं किया अभी तक। Te mynta ka sien te peit hangne ngan dang leit wad ïa kata ka jingkieng. Kane ka dei ka la don haduh 60 snem mynshuwa. Tang ba hangne imat ki briew kim pat da wan bha re trai, te dei na kata ka daw ka parking ruh ka duna, bad ki kali ruh ki duna ba wan, ki briew ba wan, te khyndiat to hangte hangne khyndiat, shu batai lypa ïa phi, lada phi kham sumar kali phi lah ban buh noh kham shajrong ruh, phi lah ban wan ïaid kjat, te ka surok khyndiat ka sniew hi mulu mala, ym dei than re ba kumne kumtei. La wai te sohphan ruh peit, jackfruit ruh hangne ka khlem ïa bam, la sa kut te jrong de. Te to kata, shu ei, ngi bym don shatei te ngi hap thied beit. Te mo shane ba ki pa ba huh, ki shu ei beit hapoh jrong dieng, te ha ba kut. Te u la shu pyut ei. Te okay to mynta ngan leit wad sha kata ka jingkieng. Te nangta ba dang sngewbha ai khublei ïa phi baroh kiwei pa kiwei paralok jong nga. Na ka por sha ka por nga ju ai khublei ïa phi ruh. Ym dei ba nga ai khublei tang na ka daw ba phi subscribe ïa ka channel, lehse bad phi peit ruh, em, kam dei kata, hynrei baroh khoit hi nga sngewbha ai khublei ïa phi namar balei ba lada ki bym subscribe ruh lehse kiba peit ruh lehse mo. Te ïa ki bym peit ruh lehse leh kiba shu ïohsngew nangne nangtai ba, mo, ba nga leh video sha ba leit sha ba wan ruh. Okay to, U Blei un kyrkhu lem ïa phi baroh hi. Ngi kyrmen ba lyngba ka jingdon ryngkat jong U Blei un ïalam lynti ïa nga ïa phi baroh iwei pa iwei ha kata ka lynti ïaid kaba thymmai jong kata ka jingim kaba khuid kaba shida. Te tang kata hi, sngewbha ai khublei ïa phi shibun baroh iwei pa iwei, khamtam eh ïa kiba ju comment ruh nga ong ïa phi mo. Te lada para ma ngi lada ngim ïa support te mo, ngin support shuh, haei kan don shuh kata ka jingïatylli. Te nga sngewkwah ban ong, lada phi sngewthuh ba nga duna ruh, to hikai lem ban pyndap ïa kata ka jingduna. Ba lada nga bakla ruh phi lah ban comment mo ba haei ba nga dang don jingduna. Te khyndiat ha kaba rit ïadei bad kane kaba ring video nga sngewkwah ban ong ïa phi ba wat nym ïasngew ei ei de khyndiat ha ka dei ha ka por ha ka lynti ba nga ïaid artat ka video ka khih. Te namar ba phi lah sngewthuh hi ka mobile ruh kam da dei re ka mobile rem. Te kumta mo, por ba ring video ka khih te ynda la ïoh ban thied ïa ki kamera ba kham rem te lehse bad ka ring video artat ruh ngan trai kan ym khih shuh re ka video. Te tang kata hi te ngan leit wad sha kata ka jingkieng ba thymmai. Namar ba shane mynta te ka la shit, ka la shit palat. Te peit nga ruh nga don gas tang une hi wei. Te la don bad nga mynta la lai sngi, lai sngi saw sngi, te na kata ka daw peit katu ka la ïa mai sha samla man. Ka la ïa thait palat ta ka daw. Te kumba phi la i ba tu ka briew ka la ïa tim noh hangtu. Te ngi buh shyiap ban pynbha ban shna. Hello. Jackfruit. खाएगा? Te khyndiat nangne ruh lah ban ïohi shatei jong ka Bangladesh, shatei shapoh, te tharai ynda la poi kham shatei te ngim kham ïohi bha shuh khyndiat. Te mo, wat nym ïasngew ei ei, peit ine i maw ruh kine ki dang ïa, mynta ba la don ki briew kiba wan ei shane mulu mala te ki la sdang ban shna. Te wat sngew ei ei mynne ba nga ring video itu ki khñiang ba ïong ba ïong. Namar ba phin da wan sha kine ki jaka ong, o la i jynjar i u sha namar bun pat ki khñiang ïong. Ym dei ba tang iwei ar tylli ruh ba da bun, ba da bun thikna hi. Te katei ka dei ka Parmaw. Shisha Mawlong katei tharai la dei ka Mawlong hi namar ba katei ka Parmaw te ki briew kin trei maw nangtei kin sa leit die sha Bangla. Te mano mano kiba kwah ban bylla tih maw ruh tharai ïoh ki lah hi ban wan shathie shapoh. Te nangtei pat de kin sa lah ban die sha Bangla, tang ba nga shu ong ngan phi, nga shu ong mo, nga paralok un sngew ei namar ngam don jingtip ei shaphang kata ka jing tih maw, tang ba long nga shu ïohi ba kumte namar ba ngi ba ïaid ba ïeng kumne te mo, tourist sharum shaneng te don hi kiba ïohi ba ïoh jingtip ruh teng teng mo. Te wan sngew ïa peit hangtei kita ki lynti ki la shna bha. Te sa shisien sa ban ai khublei biang ïa phi, balei ba nga pyni utu u maw mynta. Te namar ka rukom shna bad ka rukom tah u maw ruh, mo, ka long pher, ka long itynnad hi re haduh katta katta. Te peit da ïoh mynsiang kum ha ïing, oh sorry, ha phyllaw ïing. Ane mo kiba shna ki kynroh ïing ei ruh kim donkam shuh re ban thied mawit. Mo, peit da une la long design lypa. Te tang ba nga la kylli bha ïa une u maw, ngan tharai ym lah ban ïoh re na shane. Kum une beit, hynrei phi lah ban thied beit da u maw Sohra lada phi sngew donkam ïa une u maw. Te mynta nga la poi hangne ha jingkieng ne la thoh no smoking la wai. Kumno no smoking ha jingkieng ruh. Long re ban dih biri. Ne. Te mynta nga la poi hangne, oh, ka dei ka Meghalaya Tourism te. Kumno ka surok bad ka sniew, da jynjar. Te mynta nga la poi hangne ha jingkieng. Te i sem ba shna tharai mat ban ïa rieh sngi. Shong thait i briew. Te mynta peit nga la poi. Asang ïa ini bridge. Oh, ka long tu ta ka jingkieng. Te khublei ïa phi paralok sa shisien. Ha ka por ba phi leit phi lah ban ïaid nangne shatai. Te ynda phi la wan phai, ngin kiew nangtei na jrong, ngin wan ïaid hangtei. Ngin wan ïaid hangne, nangta phin sa poi ha kane ka lynti. Nangtu. Te ba shon dur nangtei ruh kwah hin peit kai, te okay ngan leit peit sha nangtai, te ngan sa ïaid ïa ka jingkieng. No problem. Ja, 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 ja. Te katei ka la tieng. Oh, kane shi jrong pat long re. Pat long ban ïaid namar ba ding shna, te peit ki ding pynkhai utei u tree. Une u tree u mih lyngba jong katei ka dieng jri hangtai. Katei ka kmie te, mo. Oh, peit. Ym dei re ba ka long hajrong, peit ka long kumne mo. Sa. Tu ka pun ne. Pun hangtu ka leit shatei. Te na kane pat de mynta nangtei lynti, nangtai, te kin dang shna, kin pynkhai ïa une u tree. Ta kumtu kin ïaid hangtei. Nangtu shane, haduh hangtai. Te kin sa poi shatei ka lynti. Te nangta de, ïa mynta ym pat long kane. Te hadien san snem, sorry, hadien lai snem, saw snem kan sa long, right? Tu shajrong kumtu nangtu shane, nangne ïa kumtu shatai, te hangtai la poi. Te nangtu phi lah ban noh noh hangne hapoh. Kai biang nangtu shatai. Tang kane ka video jong nga ngan pynkut noh ha kane ka ïew kaba mynta, te mo, te okay to ngan try ban ïaid nangne na jingkieng ka long kumno. Te nangta pat de ngan sa batai shuh shuh ïa kaba kham shibit da kawei de. Te lehse mynta nga lah ba ngan pynkut noh shuh ïa kane ka video. Ka la jrong palat, nga tip ba phi sha ki nongpeit ruh mo, lehse phin thait hi lada ka la jrong shuwa palat. Te kumta hi peit nangtei shane kan ïaid, nangne shatai kam pat long ban ïaid. Tang kata khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi paralok iwei pa iwei baroh kiba don bynta lem bad nga bad kiba ju support ba ju kyrshan ïa ka channel ka jong nga. Te tang kata khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ka jingïaid. Khublei, khublei, khublei. Te to wat nym sngew ïa khyndiat tok, nga la ong ïa phi mynne ba ngan pynkut noh, hynrei nga khlem sngew sahnud pat de ba khlem ïoh ïaid na kane ka jingkieng. Te Peit hap ïaid kumne. Oda. Te wat sngew ei kane ka video ruh ka khih namar phi la i. Peit ka lynti khohruh khohram. Te hap ban ïaid shuh shatei. Viewpoint.